Uba Thomas Pasa Working President Kakun New Trap National Awakening Movement Knam Ula Keno Baki Nongtrei Daily Wage Hakatnat Secretariat Administration Kidei Kibrio Kibala Thung Kamhi Documentary Nalor Ki Officer Kani ke jingkeno kalami hadian ke jingyo pediang ya ke jubab lengba ke RTI ke baulapan nadu ubnai naitung arjar persen. Apa penpau ya kani syakilat fai kubor ka kendai dari nai wing arjar persen uba Thomas uloong ba omsem lahun ya ke jubab ke bauluyok pediang namar ke jingbom biang ke rukom ai jubab. Nelor kata ulak keno ru ba ke jingbom ai ki kerteng kedai namar ba kitip bakin sami ki kerteng jeng ki bahiyeng hasem jengki. Kumbang ira du keren nadu kipor beladap bulan Julai. Ba ngin sedang bat penkhoj ya kani karukam tungkam tungjam hagi department beper beladon hang depo ka siti kujongi. Ba dia kani ngila sedang depo ka department SAD Nazareth. Bat penkhoj ya kini ki kendrum kendram. Ya kini ke jing tungkam tang da kilong han. Lene ki khon ki kiti kilok ki perlok jong ki officer. Ngila sedang banwa da RTI. Ban nadu na Julai ngila pan ya ka RTI nang sina po ka SAD department. But haka juba po banungkong ngi pan ngiyong ay yang ngi katup kerteng. Nani kata ka list jong kinong tray daily wages. Ki batray hapo ka department ka jong pi. Nakalyang jong PIO jong ka SADN. Ki juba yang ngi kiyong ba ngimdon kita kinong tray temporary. Henry ngidon tang ki daily wages worker. Kaba contradict daladi ladi. Ki temporary ki daily wages worker. Te ki claim a yang ni kene ka jubang. But hadin pada ngi file sya ka first appellate authority kat kum ka jing ibor jong ka section 9 subsection 1 jong ka RTI Act argarsan. But ngi syam ba wat nak liang jong appellate authority ru kadang jing persyang ban buri. Hakasin ka balai pada ngi so Baya kini kis pangut kinong tray ki batria po ka SADN la siu tulop da ka pisaw pa ba. Nakataka daw nakaliang ka jungi ngiyong ka kalenti ka baday ba ngin kalibay na ka SAD accounts lamba ka RTI bayano pila siu tulop. Man la ubunay month wise nadu usnam arajar arkulay ter nang bangintip bakani ka pisaw pa ba kalisano. Bangin yoru ya kata ka thup keteng jong kita ki minimum wages worker beteri hapoka SAD Nazareth. But niyoi ba nakaliang ka SAD accounts kapak kalay ka RTI ka jungi siya ka SAD Nazareth ba kapan dia kata list kabalong kamula man da marka tulop la siyo ka accounts kumno kata ka accounts kan pan dia kata ka thup kerteng kabak accounts siyo da ka Nazareth pada hadin gani pada nakaliang ka Nazareth hadin ngajing persyang ban buri hak babon gi kem ka ai ya ka wega list sa ka accounts ba kata accounts pada ka forward sungi ka ba khamso pula mentap da kolong ba hoy ki kem ong syu ba ngimla pan ai kerteng kila ai yang pada tang da kin number mana nuksa ki ong ba o April arjar arpulai la siu tulop sa ki sispa lai po khundai ngut ki daily wages worker ka ba poisa ka silak kasan lak lai pu new hajar lai spa sau ho bater ter kini kibar haduk na syak ba ajar pusan ka bo syak khat khandai lang ndru pulai ajar pras ba lai po ngine sim pe ngane ka juba kani ru ka bakala namar ba ki claim la ban aya kerteng yano pisio ki ai tangi number kini nganong pi ho ar September ajar pusan ki ok spa ar pu ingut kita kimi manu badai ki persyang ban buri ki persyang baik ban buri repok ka department ban kumba kadon ka information ki mangiyo ki babon ha kini hang ni ki batray ki day baik ki ba la thung de ki long hai ba nakaleng jungi ngisim ba lesi ka ni ka department tang jong ki high level bala panyai na ki high level ki buri ya ki kerteng jong ki buri ki batray hak tu department ba nakaleng ka jungi nang ni ka senjam ni katkum ka procedure katkum ka rukam ni ngin tho siya ka first appellate authority lamba kata ka first appeal kat kung ka section kat kandai sa parawan juga RTI Act but hadin kata pada ngisa tho no siya ka Chief Information Commissioner makani ki kadai ka jing persyang ban buri but kani ka jubab ka bangiyo kani ka incomplete reply jong ka RTI ka ba nakaliang ka jong ngilapan but
kajing khot ke jongi menta ban kerennya kini lembaga partai ke bor upai bau di mentip maka dia pisau upai ba kaba kani ke department kasih te upai bau don hok mentip ba kani ke department ka pendon kampung no ya kani ka pisah ka jong upai ba ban andang ila yo ya kini ki pendep ya kini step jongi kat kum gurkom juga RTI ila pun kre yo ka ya final step bangin siam lada kani ke department kadang persiang ban buri ban penken ya ki kendon juga RTI arjarsan bat kumbagi tipi hang the ki breu ki tap ya ki bagaimana ki be ki ya ka bagaimana la penyai baik tang da ki breu bana lor baik naduk ki minister ki don ketiban tak breu hang ni ki breu ki jongki nak bentak kata vote bank politics ka biyong ki obsaru ki don bentaban tap Namar baling anong pikim note ban ai kerteng. Makitip kan sami ka kerteng juki bahaya ki bahasa mi jongki. Jongki khon ki khti ki jongki. Nak daw ki percang borba ban buri ya kerteng jongki ni ki nong trai ki bala tam dari spa ngot ki bat yo kam hang ti hapo Secretariat Administrative Department jong Nazareth ban kathi kani rukam ka ba le si ka long persya ka ba kabam khot bat kumangila kular naru bastang bangin sedang mat purho yakini ki kunrum kunrami ki jing bam le hok jong ki department baper sedang na poka SAD Nazareth pada kila bande ki kini ki ba daily wages ki ba 3 lembaga payroll jong ka SAD kini ki sya bu ki kamera jong ki officer hapo additional secretariat o main secretariat bangun ki pion dan ki sweeper dan ki cleaner kumta ki deployment ka jongki but kani kami ni ki penyai ben apa ka SAD department pada list of casual daily wages employee ngapan name of employee ki yang individual engaged on daily wages are purely temporary ita ini jawab bagi ai apa penpau temporary mo daily wage habang temporary kamu casual baik kan dah habang yang ka kerteng jong kita ki casual worker ki bateri minimum wages ki ong kini ki dei ki bateri minimum wages ki badai temporary kerteng badam dan te kini ki jukom juba bi ka nomar ba la ngathai ki badan khti hang ne ki bathap kam ki ra dei ki bana jorong ki persyang ban buri persyang ban yada but lada ka high level jong ke NPP kan kamla ban pun khoi tang ke secretariat department la jong te ngene kerana kai kata jing khoi ju suba jing tare hok ka state bodo koi pada kini ki RTI ngi persyang ru ban keli ya ka RCW fik regular casual worker scheme 1996 lawan ra ya ka nak bentaban pe ya ka bha kamiat lani kata ka job security jong gini ki ba trai satrai do jong ka lada haka hakikam sarkar ki department sarkar ban nakalian ka jong hing yong ba ngisyam ba kani ka department om dei tang kani ki ba bun ru ki hujui kani ka department ni kumbal alam kapan kai ya ka RCW 1996 nomor ba katum ka RTI ka bang ilayo habang ikeli manging yong ya kata ka list jong ki bri ki ba la punkup kerdan kum ki RCW ki yang i ki digin repo teligi kerteng bat ya kini ki ong ba ki dei ki bala rungkam ho arja khatlai bala pen scam RCW ya ki ho arja arpulai lembaga notification jong mulai tarik umat arja arpusan pi Henry ka jingkali ka bimi menta ki ba bon ba ki bala parat chus kam ki bala tri po Nazareth shwau arja khatlai ro ya kini klub pun ko bor kum kita ki RCW sisian ro klub pun ko bor te ladaka hasika triat markani ka RCW kami dapat personal department ka personal department ro kadang hapo ka hasekretariat di lada hapo sekretariat di pimla ban penbai kini ngin kami linti ko noi ki department ki khamdon cha po outskirt na senong kondong pi to kan ni kalong kai ka ba sosi ba bat kumba la krenda no ai kitin joka sarkar ba agini kini sini ba ya ki RCW ngin ai no san 4% kata ka ba tungkam haki permanent post hakajin sisa ya kanil ada keren nadu 1996 ka RCW ka knai spak knai pri wangum no anda ki bri ki ladap ki batri casual
Mastrol, lada kila dap shipau snem gajing syakri gajong ki. Dei ban penkup boram penkup kerdan no iki. Kum ki RCW, lada ki regular casual worker. Kenapa onom weng shu iki kandon kata ka job security iki bakila ban besar ban pe iki ya ka yeng gasam gajong ki. Ban kadi ka RCW ko ba ya ki RCW employee ki ba hapo shipau snem ka service. Dei ban siu iki da ka skill wages. But yaki ba terai shipos nam sajarong kini ban siu ki da ka highly skilled wages. But yakini ki RCW kini ban yo ru ya ka maternity leave ki children's education advance ki festival advance kita ki don ki criteria. But kumakaran mana ba lada ka like ka post permanent 100% di ban bang yakini ki RCW. Kini ki kendon boro ki bal adon lupa na 1996 la pen kenya ki pai da ki department ki babon but ya kan ingin sawan rai pin black and white lamba ki RTA ki ba nginang yai beteng ban file ha ki department ki ba per krang ba ngin la ban wen ya kan dekan deputism ha ka tungkam sarkar pi namar ka jing sniaw ga jongi kan kare gane ya ka tulap om dei basiu na ka pla jong rusmet lenen na ka tulap jong ki officer ne ki long hai lenen na ki tulap jong minister no MLA la siu bain na ki exchequer no pa ba bain te ka ngidon ni ka hok bandawa ya kata ka jingkhut jing suba haki kom tungkam ba ka jing bot renti ya ki notification na ki an ki kendon ki ba sarkar ka penmi na ka por la kam trikam kam don jingmut ka leta ka don ka spirit kam don te la don ka spirit ka leta don jingmut ai ru te ka ni ka jing kwa ka jongi ban pensneu menta ka jingmi Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya